Katopik bangania sam hakani kapor kadai shipang balai bun ki priu ki khuslai balai bun ki priu ki khuslai tungin ya pule Matthias klanong bandri ur khot kapat pusan kaba ong kumni namar kata nga ong hapi wat khuslai yala kaching em ka ai papin bam lani ka ai papin di lemne ka met jong pi ka ai papin kop kaching em kam long ka ba kham ko ya kaching bam kam met ru ya kachan kop hang nei kam mut ba nim dei pan perkhat oi ladangi perkhat ru nim dei pat pan khuslai ya kaching em kachong ni ujisu u ong u khlam mut ni ong un shukran lani pendep yala ka kamram ujisu pentu yengi ba ni dei pan em lai loi ha u pat pan don ke ching shani amet pat man sem ha u play but ma u un pendap ya ke ching don kam ki jongi haman la kasmi kat bangi trei ya ki kam ki jongi ki ching bam bat ki chen kup ki dei ki ching don kam jongi haman la kasmi ha ke ching em ujisu kren persya ya kita Henry uong tang ya kitu ki pakwa palat ya kita kitu ki babam ban em ki yo ya ka bapha Henry kitu pat ki ba em ban bam ki yo ya ka bam dai ki chen kup ki long ki padan kam Henry wat ai ba ka ching em jongi kan palut ka por tang ha kita ki ai paro pon ki priu ki palut ya ka por ki ong kumnu ngilong pan pet pat pitanat yalade ya ki priu ki ha pan palut ki pheu hajar pan thet ya ki chen kup ki parem dor ki padan kam ha ki ching em ki de kini artali ki ching bam bat ki chen kup ki ching bam bat ki chen kup ki de ki pan pansa ya ki ching em pon ki priu ki kelat ka ai ka ching em ni perkhat pan lut ka por tang ha kita ki ai baro jong ka per thei dan shipun ka ching em bat kini ki ai baro kin wan tung ni pule piang u Matthias klanong bandri ur khot ka ba pusan namar kata nga ong hapi wat khuslai la ka ching em ka ai pa phin bam lani ka ai pa phin di lemni ka met chung pi ka ai pa phin kop ka ching im kam long ka ba kham ko ya ka ching bam ka met ru ya ka chen kop tu ai bo ble ku khoi ni amen